Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Na kalian jongi ke National People's Youth Front. Ngidang pensai halor ketu ke bayade rengkat bat ke permission jongka building construction jongka office ke jongi hafte. Ke babarok ya i namba bat na syudap ahi ka press statement hakini kisni. Syu ai luksa mangahni kadon ke wi ka ngapeng gitu ki bawan interview hangi ngai harus long mail ya kawai ka heading ka baong tang da ka fast state clearance G+3 persyang mentengsan ka NPP halor ke jingtei ya ka office party ka thamai jumi di halor juga tu ngah ka tugas ni dak masyai kedar hakmat jungki ki press ki media dak buram ngah kem ong ai shaphang kani kaba pi kedau hangi la kadai ya kaji +1+2+3 whatsoever kaba pi ong ngatam ong ei halor jong kata kai kaba ngajubab kadai bet tik tenge kai kaba nakalian jong ki youth congress ki election ni ki ong yani ba ka party NPP kala snai ka office illegally claim da yo iki permission na ko jong kamuda ha ka tu kasi ngala da pen I sai kedar hakmat jong ki claim da buri ya kani ka permission kabangila de bio napo jong kamuda bangila de ong hantu si ba I ya mata ngan ong suat angkat ni denrai kai ke basusi tolong habangi I ba kami haki media platform kembang ha YouTube channel kabala ba dalam bakla biang ikipad ba halor kate ke jing pensai ke jonga ngangan ong biasa sistem bangila yo ya ka permission habangila yo ya permission ni penyeng ya kate ka building ke jongi kidang don kiwe ki bangampat kwa ong tan madia ka building ni empat dap mata kidang don ki benta ki bang idang dai belai rai thik dang na ka permission ngila da bio bat ke jingyo jingi ka permission ke dai basement jag bakal ami hausulong men ngan pensai ke dai basement G+3 barla village ka site ru kalau hitik kum ta ni tham tri tam 8 area kata ke dai ke wi ki banganga kwa ban pensai ha were bat ke ka permission ti paling ngaso pi ngaso pia halor ke jemi tam na kikot kubor ya kai bangingi ai ka statement kani kamri tang namta jonga hangni report ngan ong phi ba ki bakum kini ki statement ki jumi hakikot kubor ki ba tenteng ki alam bakla ki pa ngangari wi bru ba ib haban puli kubor ban page ya ki YouTube channel haman ka jamit haman ka step tenteng ni tho phi ba shwa ban yo di sha step ngakwa ban yo puli kubor shwa pisu tho ka jing e jongi ya ka kot kubor berkejing buram jungi ya pi press di media temre da mi ikot kubor ke bayam lambak lah ikpat ba kalau ka ik ba sosi naman nga kum no kulit kubor na kwa bangin yo ya kinong thok kubor ba thok ba ya ki jing sisa shu ai nuk sa manga ngai wi ha ka bakot ni kum ki nong sok nong isa influence ha kinong yalam ki jungi isa influence lang ba ki media bat kum ta ter bat haka bakot phiria ya kan ma lengkot ngan ong kai ka pami na ka to ka inquiry ka tho yang I ka ong ba let I ki maulang I claim don kano ka jingdon ti haka ka bangsa ya ka jing te ya kami ka house kol ha kol kata ha to ko kani ka bangamut man ong ba nagaliang jongi ki nong song snong na dai ya phi ki media person da ka ba nginyale ban thok ya ka ai ka jing sisa kata ka dei ka ba da ka ba suret da ka buram ya ki perlok na kalian joki media house ba per ba pia don hak ko kata ka dei ka ba ngasokia sisa hadu kata kum fala namar kani ka ban spoil ya ka career jongno nganom repeat ya ka jo dei ka ban spoil ya ka career jongno tang na ka political mileage jongno kata ka ik basukya haddo kata te ngan phai biang hat ka building permission ngi la ay phi kumto subhaw ng bakla kata ka ik ba nga kwa ba sai ba ngi ipad ba jong kal jalaru ki kwa ban te ya kane ngang lo ong to si balada philap yano ki breu ki badon ti hakita ki corruption activities let daka legal action against them kila panis ka po ngidon ka lokayukta ni
ngilek kiwe kitnat ki bari pet ki kam corruption. Ndai ba mangi kiru pat ba pat nang mangi ki media person nginlong na kum ki judge habe ada begini ki kam. Kata kadi ka bangang ngakwa ban. Ngidon ya ka court ngidon hange ka high court tinggi di ban ya kata ngangan kan saya hange ngong ba ngi